Kublai pi baro kini gilong ki khubor bam tegasngi. U Imran Khan ubade menteri rang ba do barim jengkari Pakistan ubrang sa menta hakawai ki patong harawal pindi ula kelalong uwei ki babon balang bagilat pathai khubor ba pher kini kran ni ka kerteng jong u. Halor ki jingkam ba ula yam ba gajing bamla ban pinchi sha ya kata. Ki babon kilat pathai khubor jengkari bat na kiri ka perthai. Kilas dang ban bu jengkali bat persyang ban wat benya hadin ba kawai katanat khubor kata ka Afghan Times kalakam ba kadon ya ki jingtip na ki telong khubor ba yu Prime Minister barim jong ka Pakistan na sya penyap hapatong adiala jong ka Rawalpindi. Rekat hadu mentah kita ki jingkeno kim shimla penshisha da kanu katanat ne katanat kabala ban shania. Kita ki khubor syapang u Imran ki bla saphyang stat bha mentala yo jingtim ba ki bahing jong u Imran Khan kim shimla yo lat shu bani kendu yo u hapo patong. Lai thu ru ba ki para kentei jong u ki besyang persya Shabar jong kepatok adiala kila sya pendik namar baki dawa bani kendu ya u. Kila ingut ki para kentei jong Imran Khan ke Nurin ke Alima bar ke Uzma kila keno ba uni unong yalam san hima sima ula sya le ben hapok kepatok adiala ha ke ba ula ju kentho halor ke jing sya le ben bat sya pendik ha ki bor penyat patong. Utai unong yelek kai kriket barim ke Pakistan ubala rungno haki kamsan perthai ubala nyopu arsnem karta ula dan hapatong nadu usnem arhajar arpulai hadin ba ula syarai penrem haka web jengki kam bamsam. Hadin ki khubor ki bampat la ban penshisha halor ke jingyap jeng ukhan. Ha ke sungi balang ki jengtip kila yuturu pada ki hajar ngut kinong kershan jeng u kila let ban persya hajan ke patong Rawalpindi kabla set yu u. Ka telong khubor ka balak ban syania na Pakistan kala penti kena syuk Afghanistan Times. Bala keno ba ucaman jong ka PTI u Imran Khan ula syak penyap ha gerukam ka bapela ba dia kamet jong u lapen kerja syabar jong ka patong la thok ka Afghanistan Times ha kati ka pos. Ka jing keno jong Imran Khan dang syan halor ke jing syak leben bat syak pendik hapo patok kala nang penkrut syuk ha ka ba ki babon balang kilangen bat ula syak penyap shisha.